Perlok beje bat para bangit kasi kemen wakrau biang ngapiang buram mi pisa kani kasi kai niam ka ba sisin studio bagi ai ngu yu blai bangi la poi chau benai ba sipeu pamata ka dai ka lai tarik benai ba sipeu tu blai lu kar khu ingi bar ro kandai benai mat mata se benai ba sipeu ai ngu yu blai mata kata tu ngi duai benai ngu yu pat pan jikar khun o bengen stang maha yu nu benai ba sipeu bat pukul udah ke cikar hujung. Ha ke kerteng pa berukun bat mesin berkoi amen. Play try kenat ngi ai ngu yame nang patau benai bakandai. Lekar ku kerdo yangi bat mal ailat yangi bani isau benai ba sipeu pa mata ke step kadai ke step balai jong benai ba sipeu. Kepat na blai kumbam lekar ku kini benai bladap kerkulem yangi au nu benai ba sipeu. Kerku bar ro kita biasa mentah ha kene kecikainya kerku yang ngaba ai jika ini bat kerku yau kekam ke jam dengan le mata benai ni pan ke le blai dan lebe in person charge junam la junam amen apa buat dengan sipule na kitab Joshua menang ba ar pusau khat sa ter te na makata to ting buram yau blai batu sakri u da ka jing sngur mensim bat ka jing kongu to berat no ya ki belai ki ba ki kepal chong phi ki la mane men ba ki la don cha siliang kawa bat hari Egypt batop sakri tang ya utrai te lada phim mon shu pa sakri ya utrai to jit no menta kasmi ya no pin sakri lada ya ki belai ba ki kepal chong phi ki la sakri ha ki thain ki ba chalen dat kawa ne ya ki blai jong ki amor ki ba ha kari jong ki pichong nga yila te bat ka yeng ka sam jonga ngin chakri tang ya utrai kakten jong utrai ngi saungo ya ublai paralok pat para bangai bege akan ke step ku aban ai ci kai niam halor ka to ka jimpule na kitab Joshua kenang ba ar pusau khat sao kasan kan reu misim tayo ngal ai ci kai ken thei ke long ki breu ba krau ke ba ble lo thau menta ka step ku aban ai ci kai niam halor ka jing krau jong ki rang ba jing krau jong ki rang ba kaktian rang ba keton artli ki jingmot rang kamot ki senrang ba kamot ki breu ke bala ban kit ban ba ya ke jing e la jong jing e ki wei jing e ki mlang salang jing e ke chnong ka thau bat jing e la se ki jai ban riu tena makata tangi pai chaka jing im jong ki rang ba ni sem ba sha krang ba pamachwa krang ba mataru kilong kerang ba senrang bakit baba ikijing e jong kajing im yang kong kajong ki marwe nata kilong yeng long sam bakimi nata ki lang salang bakidon bat lese ha kajai ben riu kaji pule ka banga pule mentan ka aji kai ngi ba u Joshua u de tau rang ba kat urang ba balong ka dau kajing klan ya kilong yeng long sam kilong ulong ka dau kecing klan ya ke imlang salang ulong ka dau kecing klan ya ka jai ben riu te ha kalor kan ke nong rim ngamul ban ong omul ban hikai kirang ba ngi kirang ba ide kecing klan ya ki long yeng long sam nang kong dang la klan na long yeng long na la yeng la jong ni salong ru ki ke dau kecing klan ya ke imlang salang ya ka jai ben riu jongi u Joshua kumbang ya so mentan uli i ka e bajia ka jaj ben riu chung u ka jaj ben riu ju mentan ula sneng ka mai jeng sneng ba sau tanat ya kirang ba ya ki pa ha ka to ka por ba ulong kum no ya lam ong nga perkali yen ka sam janga ngan chakri yo try kapamut ka jeng krau rang ba ulong ka daw ka jeng klan ya ka yen ka sam ya ke mlang salang te ben la daw long urang ba kumbale Joshua pating borom yu blai ki kentien penang kong ngal pule mentan
kaya tu sepang kajing tiang buram yo blay. Habang tiang buram yo blay ngale rugi kam ki banga snyo ba kajing le ki bate yang asimet jing te ya kito banga de pek ki banga de kmi ki rang ba nama kata bagi long ki bakrau ki long ka daw chang klan ki long yang long sam lada ki long ki breu ki batien borom yo blay lada maki ki bo yo blay hak madu thích có bọn cả sam chỉ spa ar phần nhiều làm đau trai tê cái giếng tê lên và ấy cái tụi bát tê ya cả thế đó mà cái ta cái pan công orang ba long cả đau long cái chân khăn ya cái giếng sam là đa mà udah beriu patieng borom yo blay ba e yo blay ba chakri yo blay kum baki blay ba chakri ki ju bang yo sa mantan hadu ba cho chwa la kan benyau ngam ngam kwa bani i ba pi mane ki blay thang ngam kwa ba pi mane ki blay jo ki amor ki blay no way kwa pen mane ki blay ba shisha la pim tre ngate nga par ka yeng te ma kata bu ibla hak padu ulong nong yalam ulong nong charai ulong nong hikai ulong nong lam nanti ya kiju ta kata cha klan jong ba ma kata dei kan ne ba ulong don you bleh hak madu ubu you bleh hak madu ki akam ki jam bole ki de lang ba ka jing lam lanti ka jong bleh ta la ulong kum ta ki rang ba ni long ki ba chen klan ya ki long yeng long sam jong ki pe ki long yeng long sam ba ma chwa jong ki ba temen ha chwa jong ki isha ki long yeng long sam ki klan na mar ki long pa na mar ki rang ba ki de ki breu ki ba tieng buram e you bleh ba nama ke tiang boram yo blay ki alam ya ki riu da khot jeng ke yeng ki kai ki riu da khot jeng ke yeng ki sanchar ya la da ki i ba ki riu da khot jeng ki long yeng long sem kim long tela bang kata ka chen krau ke long ba ki krang ba ka de hal kan nong neng kong ba ni long ki briu ki ba tiang boram yo blay ba e yo blay ba ki ba alam ke be kat kum ke jalam jong blay đây là mar cái này đào, haka sam chỉ spa khát khăn đái, chỉ spa sắn, nó vai sam yêu thu ông ba, các tiên ublay cái lòng cái sarak cái chặt chăng à, tiên ublay cái ba một ublay đi balam nanti tiếng á, bagai nyalam ni di pan, balama cái skap cái jalam chăng á, nama kata di pan baklan, kemar, orang ba udah cái đào chỉ klan cái lòng yeng lòng sem, cái lang salang, haka jat benriu. Pada maki kilong kita kibril kiba kinang yalam kat kinang yalam kibau blay ulalam lenti ki banle ki alam kibril chak lenti jong ko hok chak lenti jong ko hok ni kan mau ka sam ar phulai norwai sam yo yenu jo chapang we no chapang no aplang brot unang aplang brot yalam kilang brot chaka ba kidan ka jing bam ka ba biang nakila bam jing bam yo plang ki di ko ki sngat ki penung orang ba balong ka daw ka jing klan ya ka yeng ka sam ka daw ka jing klan ya ka imlang salang ka daw jing klan ya ka jat ben riu ude unong yalam ya ki pat ban yalam ki haklan ti chang ko hok ban le ya ka bade pat ada ki le ek bam de yalam ki ban le sik bade upen sange ya ki kum pa le u joshua mantan joshua bi mantan ki beli kerja sakma nak jikai blay jikai jung tu nga la pitre ban buat dengan cakriu blay piskriu blay pelong ka jeng klan ka jai beri klan pan ngitip ing pule cucu sebekut ki jiu ki ong mangiru ngle kumbale mapi balai ki ihang ne ka jeng krabo de unong yalam jengi ba yalam ing de beri start beri jung blay par ka jeng krab ka jai beri ka de ka jeng start ki yalam jengi kebalai ki rang ba ki badai ki nong yalam kadai ki nong charai ru ki nong charai ya ki pa la jong u joshua la charai ki briu i ba la ya sakma u charai ki ro khot ki ong ki to snap ki ong janga pim tre ban kong ki ong janga pile la ka jong nga tengan ya itu ti ki badai te ki pa ki snap ki ong niru ngile ko mo ong pi in sekritang yo blay orang ba orang ba kra udai pelong nama kata unong yalam ya ki we cha klanti ka ba bat yalam ki ban le ba
kajim de jalam ki ko ba omne sarai ki upek ba kinam liat akajing dona jing bakla ba kinam ya sakma naklanti ka ba kidai banyai ka boleh kumta ka imlang salang ka yeng ka sam kalong ka jing klan namar ki ulong noyalam nong sarai ni iya ka imlang salang jongi sibun kirang ba jongi palong ki noyalam hai kam senong kam thau hai kam kan hun hai kam ri kam kini kita kinong dalam tenama kata kajeng klan ka imlang salang kajeng klan kari kajeng klan jong ka yeng ka sam halor kajeng klan kirang ba bakilong kinong carai ekibri yang carai no aplang brot pitip carai kelang brot bakin sakama carai ki bakin yan perbon hak leti jong ka hok kajeng klan ka imlang salang kajeng klan jeng ka yeng ka sam ka jaban rem habangi yo kirang ba ki bahikai ki briu kane ka de ko paha kane ka de ko bamha ya kane ka de banle ya ka tung de banle kinang yalam ki basisha balong ka daw je klan ki wei pan haba ki ka Joshua mantan hikai ki briu jung kane ka long kamlong ka bale le kum le par ki briu ngabi un ma long sisa no yalam no charai bat unong sensyar ya ki pa jung ki paki briu ki thu ya ki jung long no yalam jungi ki briu ki thu jung long charai jungi ki briu ki thu ni long ki bakum no ki baikai ba peten lenti kalau orang mene una aplang berat upten lenti ya kilang berat jung play wa ke sing bam bha kirang ba jungi balong kita kino kit kli meneng long rang kemo chan rang ba pakit ya ke mlang ngi ba ngi kirang ba ngi kit ya ka ba ka miet ka yeng kasam ngi ba ngi kit ya ke sing ba ke mlang salang ngi ba ngi kit ya ka ba ka jat ben riu jungi kani ka thong pangi ai ngu pun ba kirang ba ki bang sa kita kirang ba ki ba krau pak kadau ke jeng roy te kita ke jeng le just chawa nga seu ba kade balong ke sa yang ni balong ke noyalam hakir kom ba pher ba por hakir saka ba pher bi alam yap long ke noyalam yap long ke no sarai yap long kita ke no hikai hab long kita ke ba nong kedeu nong pen I ya ke jirona je bakla ngim de balong ke noyalam sulong noyalam hakar teng klem le ki briu jeng ki jot ki sakma kamlong pat ujo chwa la le ba kata bar ki ju la kmen na kata nama ka jing long rang ba pakit kli ya la ka jong ka yeng ka sam bakit kli ya la de bakit kli ya ka imlang salang bakit kli ya ka jai pen riu la dangim sumar ka jing alam jongi bun kilong yeng long sam ki pra la dangim sumar mangi balong ne alam ya la de ngim long ba ngim long miat ta ba ngim long ba ngim long biat ngalam ki wei sha kamlong ka sing klan ka ki yeng ki sam sing klan ki mlang sa lang sing klan ka jat ben riu ka pa ma ba stang hier do na ma tlot kirang ba tlot ki no yalam tlot ki to ki badai ban hikai tlot ki to badai ban ten lenti ya ki pai ba te ja chwa ki ka jing krau jing klan ka jat ben riu chu ama ka to nama ka jing long jengron blade pa ka jing long ba bha chung ni pai chaka jatเป็นเรียวปักแพรอีกจิงลองจิงคลันจิงลองจลองเยียงลองเซมจิงลองกิมลังสาลังจิงลองจองกระจายเป็นเรียวสตางเฮียสตางโนอาตัดตะเลกระดาวงามอมงิมกันโนตังนะกระดาวจะกระบะกันบุญกระดาวเฮ้ยกับบันนักกองกระไดบันลองและเสนางี้กินนองยาลำเงานองยาลำงามยาลำบากระจิงอิมจิงงากำลองกับบ่างามฮิกายบากิปาจงางามชารายกิปากิสักมาขบักกุมตากาละชายกาจัดเป็นเรียวละชายก็ลองเยียงลองซ้ำกับละชายกำลังสาลังกำลองกับพระนายงี้หรืออีกันก็จุกกับมันตาลาดังยิมสมาร์ฮับยสมาร์อีบากาลองเยียงลองซ้ำก็ลองกับตลอดอย่านองเงินกันเนาะงามองกันเนาะนี่ก็รำบะเรื่องมัดบาลีพุทธนแต่เสมัยนี้กันน้องยาลำงาเดิมน้องยาลำหักกันหุ่นบาลังกระตุ้นกับบาลังนะมาน้องยาลำลงปัตตลLadang no yalam ngolong baklan. Ladang ngolong no yalam ubakit kli kasikir kli. Kawai kebenar kam tam hakan kajing imba menta kajongi kajing kir kli ya kan no kuno kam ka bangachin. Timti dan ne balapan kamti yang ada ki weipan. Da bangakit kli ngapendet ka long kat balong kan trai sitom na menta jaka klaim ata tien kilong yang long sam ki ba. Kirir khot jaka yang ki khon ki ba kilong kemi bete lang ban ki ba.
terangkat ngam nong yalam rangkat bagi long kami rangkat bagi khun lam pep long yalam sem ki ba phu ba pheng te para lok hakan ka juk ka bang tan ni te jing he do ki long yalam sem jing i kita chia pa chia pra mentang kita single parents single parent pada se tangam ong man kan no ba ong bela kan tang na kan da jikrang ba hendre kita ki we ki dan ki we pat da se kata pa ko nangi ni kirang ba ngom ne ke rang ka bakit ki baba ka khia ka chon hangi kirang ba hangi ki nong yalam hangi ki nong hikai hangi ki nong sarai hangi ki nong duai par ka ka duai jingi nam ta ki we lang long ki batlot te ka jaj ben riu kalong briu kala ka imlang salang kalong batlot ngaya ro ngam ban ong le ngam om ban ram ngaya ro sing krau kena alam jongi ngam ong ha ka perke ha yang asam pun pa kalong yang asam ki baroi ka bakiu ka imlang salang ka bakiu ka jaj ben riu ka bakiu re ka cu ka por nya pek pa somar bha i ki dan bon ki pun choi don bon ki jing ki ba ap yang ni bat ni pen hier dor ya ka jing imla jong kum no yalam ngam imba kum no yalam ngam yalam kum no yalam ngam ikai kum no yalam ngam senchar kum no yalam ngam long no ap lang brot ki pa jenga la hier dor pa se sen bang la hier dor kru da khot jenga suki yalam chik pa chi pra ha ka imlang salamแต่มาก็ต่างนี่พาเราได้นี่พายจากจังทอบกโขยจากจังทอบกโขยฮักกอสเปลจงยอนิสนังชิเพลอีเวยูชิเพลจิสุองนาลองน้องอับลองบรอดบางาไอตีอะไรก็จงอิมนักบันตากิลังบรอดอับลองkitaกินอับลองบรอดงี้ได้กินอับลองบรอดอย่ากิควรจงนี้อย่ากิบิรุดขอจงนี้งับลองกินอับลองบรอดบาปะกลอยบันไอตีอะไรก็จงอิมnak bentar kita bagi lepet kita kerang belajar kerang bakit klik ialah kacang kakam te ipai cak Bible ni siam sibun ki jibenyau ka ulei dipole kitab Ezekiel anong lai pusau iwe du lai puwe na du bastang lai pusau ulei kun tho ikinong yalam ulei kun tho ikitana ablang brod kinong sarai pi persna yo de pi bam pahu pahaya de pi bam te kadut te kangam ki nang buat jung pi ki don lang bat pi pade ki rai kho ube ngadom ngan kai no na pensange ya ki jing long chara je pi hakala nong balai pusau khat be ong ngan salong manga no chara ya ki para bangai ka jing long nong charai ka jing long nong yalam jangi ka jing long rang ba jangi la sel dang sama kan hiador para bayar dor se kalong ying se ki jat ka imlang salang jangi se ki jat berriu jangi nila le ki jat berri batang citro ada kimi kita kena yalam kat kena yalam kumbab Joshua itu matan yala de lale long briu bating blai yalam ki we bhikai ki we basdang ki we para bakadu ki briu abaki nete unong yalam kat unong yalam ngingen bot yo ni penong yalam hat kali la de ha to ki briu kala penong man bot yo ne ka jing kren jong ne ka jing ong jong ne ka jing te kam jong ne ka yalam chu ni hab da bot ne ka ki khnyum yang ni isu long tang ka kerteng long tang kerteng no yalam re ngam ler ngam ker kli ka foi ka ta pa pasnu ka jing bam ker kli im long ker kli irresponsible nang yalam ya ka kam ka bangale ngambut ngam kan tho ya no kade ka mat bangin ya banya puson nga ong ki krang ba kade kan kilong ka jing kran kamu kadang ki bakrau ngam ong bakim krau kilong ka bakrau tapi kidi ki pen choy ki wan pat kambe yang ni penam long kita kan yalam ki bakrau kat ka jing long Joshua ipule gospel jong Matius nong kan dai lai pen riu ter Jesu ka bon hikai ka ba ki briu ka bon wan chu ka we ka jiban nyau chu ani nga isin ki di briu kilong lam kinong up lam kinong sarai kilang berat balasakama hakane kecuk kecongi pun ki balasakama ki khon ki sakama pun ki briu ki sakama namam dan kinong up lam berat hatong im dan kinong up lam berat don ngi ki balang rang ba ngi ki bakrau kat arbor kat ar jemut ciperkat ka je krau jeng ki krang ba bilang kat arbor kat ar jemut ciperkat
Kasi crowd jangi namar ngilong ke bakit kli ika kam ka bangasim lah yang asam nga bagi kon nga berkalok na ka imbang salang badon hak icak benriu kata ka thong Yesus lu penyau Paulo ongkum no duai bakin mi kita kena yalam kat kena yalam ki balong ke bakrau kita kena yalam ka to ka pol Yesus kita kena hikai kita kena ba kita kisim kita sodar klempet rekim pendek kamram jongki Kem kiat kli, kau bawa orang sekian, hakal kau nang pelak besar, ki khan mentoi lah deh, tangi lah deh, ki yalam banyu je mentoi lah deh, no yalam bakrau, orang bakrau, leh bakit kli kiwe, Yesus ang baklaman pala kacang macam im nak bentar kelang bang, tak gospel jong Yohanes nang si pel betul mo, kan yang jawab Yesus arjat kinang yalam, penangkong kinang belah. Kinang belah pawan suri ban seni kilang berat ki petno utrai ya dau penyap nak benta jengki penyap suri melak man penyap ki ya dau utrai pada noyalam kat noyalam pada nong sensar nong sarai ya ki jong nang berat dia Yesus penyap on duai ban mi kum kata hang ne ngamut ban ong bangim don ngidon bun kai kepangitan kam kalong nginang improve ngina pen ba ya kajing long no yalam jengi ngina pen ba kajing crowd ni long ke ba crowd nga ong blew thai ni khat arbor blew thai yang ngi kerang ba chwa ban ni kin the ngina kan misim tayo kajing crowd kin the dai kin the kin crowd ni kerang ba ni hap long ke ba crowd kai pen kam kaman ba kaman perskem jengi kaman perskem jeng perkajarai kut ke jengi ban long kina kat kita kena yalam ba blew kwa yangi tidak makata kajing klan ki yin kesem kajing klan ka la imlang salang kajing klan ka ri bat ngak ong hang ne pa ban ong ka jai ban riu jengi ka chong hangi kinong yalam mano kita kana yalam phi bat nga hala chong ka chong kan hut ubleu la ai ka bor hangi ai ka bor ai khat a bor arjur mut perkhat la ai ka bor ban la ban kit hong ale roi ke the misim tayo ki la ba yang ni ubleu la thau nang kong yang ni pan nong kita kinong isa kita ki ba bagi gay ki yo je klan mar jongi tena makata ka ka banga wa bat pengkut ha kan ka por ya kan ka jeng ong jenga ka jeng klan jo ki yen ki sem imlang salang ka jaj ben riu dan ka ri nama ngi kerang ba tengi balalong lupa kirang bakit kirang baba ya ka jeng da jong jeng gini kita nginem ini long satar panyai ne kita kejengkit ndai batang sudan kejeng snew malam ag sudan kejeng malam nangi pet no ban namangi pet i penduk kejeng kerku ya kita bangi dai pek ya kita bangi dai banyalam ya kita bangi dai ban sarai ya kita bangi dai ban sumar kabar sok ban pet kamla kabar pet na ketua kam ino itu giwe ban ka bari sumar ki ukat arbor kot arjing mod ciperkat mau long bakrau unum pet nyaya le top si top hada bakut ka bainong ka jung parki breu ke ro yau to wa yale baksen crowd jung lamar ka jing yale para bangai parlo be ye ka jing imji yale panyalam ki bai kam dai ki basuk pasun char ki bai kam dai ki basuk pansarai ki bai kam dai ki basuk hap yale hap hap dan ka banga chi ong berbaka thong papam ha ya kan ga long yeng long sam papam ha ki yeng ki sam papam ha ki mlang salang papam ha ka jai ben ka chnong ka thau ka jing kata bat mangi ki barang pengkre balong kena yalam sau tangi dai hap ta pengkre ba mana sial mende bi long malu mala kam yulong hap le ba i pengkre ba ada ngai dai jing lai kelas lai school pas ba pengkre balong ne yalam ha kata de kata sial long malu mala chu jiet ban sem dan breu chu ka ba ka ne nama ngam dan breu jiet yu ju de ka pakadum long ki breu ki balap ki de kan sai ki breu balak kan kre te se khrau chu ki breu halo kata ka chi kre chu ki balong kena yalam balong kena sarai balong kita kena dalam nanti ki we pat tena kata ngam balong ngakam tu itu balong pa ngai ro itu balap ha hakane ka ka chi kren ngam balong ngai ro ki khrau kan ba nama ki de kena yalam kala la ba dan kita balong chu dan ki lob hol ki jana hang ne ta reng hap pempai ki hap long kita isa kejeng kelani kewepat hang takan pu kari hang takan pu ken hon bangidan wat ken hon balang ken hon bangi apat ken hon bangi alam kakan hon karoi hapa ni yo kena alam kat kena alam
kata ka de ban ka thong jeng ki beri bo yi ngi de ban ne beri ban ka thong ne wi alam sisa ngin buat yu pe cho sao la yo ka nam ngin buat yu ngin le lem ko malong ma phi ko Joshua ha to ngi ba alam ki beri kan ong yang ngi ngin le ik ba ong ma phi ne ki khnyum jes ko ma phi ni ong chlan det he ko mu to bam long kwan man toy la de usu le man le tang det lu le man le kata bam long tan ma kata hab ki rai ma ra de na kum kata to ngi ba chim ban long kan alam ngi alam sisa ida mut sisa ya tre sistem sisa ban alam pacarai ki pa jengi ban habang ya tre hakano kono ka chaka bang tre ban alam ide ban i ki kiu te ban i ki roi kadang alam ki pa jenga mi kiu dan kan ngam kan no ki pa nga kan no ila de nga no alam bom ler nga kan alam ka bom ler kam dan kiu ki bri kan tho na ta to nama Allah ni kan tho ki bri andre ki bri ki de ban i kum bi i ya Joshua la long sisa kat uno alam pakajai ban riu juga kiu ka roi ka yeng ka sam juga kiu ka roi bat kemlang salang ka roi tin ma kata ini benang pengkrep ha bacim ya ka kam banalam ka kam badan burom ka kam bakratam ka ba pengkraw ya ngi simet kraw kam tam ya ka ilong yeng long sem ya ka imlang salang pai ka jai ben rio ada wai bele ni makata bahkan ya sikai ni barit janga kan ketik kelang pelak ding ajung bot ngi berlong kena yalam sang long kat kena yalam lalong lupa bakraw tu na pengkraw hang ni ba kan ngamot ben ong berang ba kim kraw ki bakraw kerang ba ki bakraw dai la ki breu jang ki kraw balai pang ba sumar yung sa yalam ki kam kai ikut ai kam kai te ba ngau rang ba ngalak ku kam kai ki buat dengar ki sakut kam kai sei kari ying tolong yang sam sei kajai ben riu kan poi tong ni perkat tong ni tuai blai tong ni kai ki khon chong ni tong ni kai ki ba po chong ni pan long sak no yalam panyalam ni ki pan kiu pan roi pan pa lama kata ngap ko da kan ni step da kan ni sembo si perkat ba yo tan na ka ji kai jong Joshua ba ngi long ki bakrao ki we ki de long de ban long ki bakrao nama jongi kena yalam ki beliau ka sakrao ka ji alam jongi ka de ban plilat ki we ban long ki bakrao to beliau ban long ki sakrao boleh alam yang ni alam yang ni ka de ka ji arab ban long ki bakrao ka ji im jongi to beliau ka ku ka do ipi ngadua lama kata bau nu belai Oktober belai besi peu jo kasnem ni tre sistem ni bate sit balong kena alam ni tre sistem sisa panyalam ki beriu ha bakot snem ki beriu ki ong ulo alam sa ha bakot ka tem bon ong la de ban sang tan de ban sang ngin jet de wepan ken ong te ngi benut ya ki long nong alam to beriu ka to beriu de manur perlok be ye ngapakot ngi karang ba ki long ki bakrao na mang ki long bakrao keceng klan ki we ka chong hangi dan nama kata long ki bakrao Tadi kita kam pengkraw kiwe bar kiwe kisah kerku kedua ini kisah pertua kita pengkraw jengi to boleh kerku kedua ini sebab yang jika ini macam ngadu walam tajung pi parlok barok beja balang kam tam kino yalam jengi bar kiban salong yalam ini yo kena jika ban nama jengi kraw kilong yelong sem nama jengi kraw ke imlang salang nama jengi kraw kajat ben riu kari jengi to boleh kerku ini dah bagi dua mata kum ne boleh terakan hat boleh sibun nak mentakan ke step Selangi kau bagi senang pada kam hadu kata belai. Kacang kelain kano kon hun deh hakinong yalam. Kacang kelain kilong ying long sen ki ying jongi nama ngi kinong yalam. Ngi ki pa angkat ki kemi. Sebab kerau ya ki. Ngi pen kelain ya ki ada ngi long sisa kat kinong yalam. Ngadu wai belai bekar kuih ki kinong yalam. Bangin long sisa kat kinong yalam ko ba malas senang mula kerau tak step. Pakan roy kan pa ka ying kesem ke imlan salang bakir kari jongi. Blai kerku kedoi lu belai Oktober kerku kedoi ngi wei pai wei ni pa ni kene baro dau Chris try jongi amen kabura mok pa baro kon bara musim kon kembala long ke bana kong jum ta bat bara bol junam la junam amen try don ring kat bat pi pajer ku jom blai ben bo baro pa baro kon musim kon kan ya lo jom pi ku blai sibut ku blai kerku kedoi pi